Dei ha ka por ba ka PSG ka long ka tim kaba khlaiñ bor bha bad kaba satar bha ha kane ka samoi, ha kaba ka la lah ban pynlem ïa baroh ki tim kiba khlaiñ bor khlaiñ bor hapoh Europe. Hynrei dei tad haduh ba kan ïakynduh ïa ka Chelsea ha ka final jong ka FIFA Club World Cup hynnin ka miet, ka Chelsea ka la thrash pynban ïa ka PSG haduh ba kan da lip hi sliew ha katei ka jingïalehkai final. Bad dei tang ha ka first half kaba nyngkong, ka Chelsea ka la lah ban thep da 3-0 kol ïa ka PSG. Bad ïa kitei ki gol, ar tylli la ïoh ban thep da u Cole Palmer bad kawei ka assist ïa u Joao Pedro. Te hooid paralok, kane ka jinglah jong ka Chelsea ban thep da 3-0 kol ïa ka PSG tang ha ka first half kaba nyngkong, ka la pynkyndit ïa kiba bun balang. Namar kiba bun hi ki khmih lynti ba ka PSG kan jop ha kane ka jingïalehkai. Namar haba peit ïa ka statistic jong ka ruh, dei ma ka hi kaba bat ïa ka ball possession haduh 70%. Bad hooid paralok, haba la wan phai sha ka second half ruh, na ka liang jong ka PSG ka la pyrshang ban pynphai ïa kitei ki gol, hynrei ka khlem lah satia. Bad dei tang ha ka minit kaba 85, ka PSG ka la hap ban ïalehkai noh da 10 ngut shiliang, namar ba u João Neves u la pajut ïa ka shñiuh jong u Cucurella, kaba la pynlong ïa u ban ïoh ïa ka red card. Bad kaba nang pynshim jingeh shuh shuh ïa ka PSG haduh ba ki player kin da kulmar jingmut bad shit ha ka rukom ïalehkai. Kat haduh ka final whistle, ka Chelsea ka la jop hi da 3-0 kol ïa ka PSG. Bad hadien ba la dep kane ka match, la ïohi ba ki katto katne ki player jong ka PSG ha ryngkat bad u coach ka la don ka jingkulmar. Bad hangne i kumba une u coach jong ka PSG u la kum thap ïa u Joao Pedro, kaba la pynlong ïa u ban kyllon ha ka madan. Bad ha ka por ba ka Chelsea ka la lift ïa ka trophy, la ïohi ba u Donald Trump ruh u la join ryngkat bad ki. Te hooid paralok, ha kane ka jingïalehkai u Cole Palmer u la ïalehkai bha ha kaba u la ïoh kum u man of the match bad jop ruh ïa ka trophy, bad u la ïoh ruh ïa ka awards kum u player of the tournament. Katba ïa ka best young player la ïoh da u Désiré Doué, bad ïa ka best goalkeeper la ïoh da u Robert Sanchez. Katba ïa ka top goal scorer la ïoh da u Gonzalo Garcia da saw gol, kaba dei ruh ka season kaba nyngkong jong u bad ka Real Madrid. Khublei shibun.